子了，大坝要开口了，完了完了完了，大坝决堤了，可完了，完了，大坝决堤了，看看看看，大坝决堤了。看这水库水啊，有完人赶紧往撤，赶紧跑，啊！Mencim tayo si sajai masih ublay ulaba ubahe bah buat ubah syirkai bah ulah ter ulah tablut ru ya kisnong kitau ki badan apa ketika jelah hebe kabah apa ka North China utai ulaba ulah penjularu membakat tu kan teli ki jingsna ki barat bah cakari China ha kabaki pai bana syang China ki la ru bau te ulaba ulah penpra ku ba artli ki damret ki badan apa ketika jelah hebe bat kawai paka jingking ka bajrang hispa san phomita katika jingslei naka jingwan cok laba kala rat na pang ya ka jingking baka jingking kala tukut marsiteng hapo ketika jelah hebe ki pai ba da ki pawajar ngodru ki haban patch nong no na kita ki jaka ki bala syakta na kana ka jingslei hadin cok jingwan cok te laba balai turu bahadu menta dan menono bala mensau jur ba dan menono bala klat na bala syarong hako ha ketika jingslei ka ba syir kai ba hapo ketika jelah hebe Susuru takari China Henry babun na pedang kiri hak lang sodong cakap pertai mentau senam arajar arpwe kiamat bay ka jingjor jong slap ka jingslei ka basir kai ba bat ka barang sudah jia shaman ka tayauhi ka dai ka bala jia po kari Germany ha ka ba kombasi spa praphongot kinang shos nang cakari Germany kila yap ai khamaka hadin cakap jingwan cakap jingslei baka jingther jong laba bala rat na phang ki yeng ki sam ki kali ki badan hasurak ha po ka kari Germany haba pai pat cakane ka jela kari kasi jangi ru kanang mi kisingi por menta kelas dang yo ayo slap uba best uba khambiang nane uba ne kham slam bat ba mentoi baharu yaki nong kendang jangi kham tami ki barep bariang nak benta bu ujin thong jangki un he ansan bat kermen bairu ba slap unang wan hakini kisingi ki jangi ki ban sawan nak benta ban pen bahai jing thong jing tap bat kum juru ban pelat yang iki pai ba na sos nang cakari kasi nak ka khlam ka basir kai ba ka bala taplot ya kari India jangi ban menta klam de bun nia su nanga pe bina phi kana ka video phini i ya ka jing tap jang ka ya kana ka surak ba ka badan hapo ka te jela hebe ka badai hapo ka ri China